Kubilai shubun ipi baro ki bape ya kene ka video ko banta te ngan pentip patkum kene ka jingyo jingtip jonga ya kene ka notification mo ka advertisement te kene ka dei katkum ka advertisement ka badai jong ka post pion ka badai po sekretariat te ngalayo ya kene ba ka dei phangki reservation mo bala phia katkum ka roster system te sapej bahang ne sapej bahang katkum kene ka kajing phia ya ka roster system namta ki khasi jaintia bat ki garu bat ki we ki UR bat ki we ki pat ki badai ki odas chiltran te hang ne pej mo namta ki pion kane ka total ka debet chispa khat khna tili ki pus ki bela apply na du banai Februari bat hadu mta ru 4 ka exam kampat dep ka exam ru te 4 tip lano kande kata ka exam ru namta kane te kitu ki apply pej bhai kane mo kanu tili ki pus namta khasi jaintia bat namta garu te kapus jong pion kadon kamba nyop tali te tali namta ki UR live hui tali namta ki khasi jaintia live sol tali namta ki garu imo kala no silang ma tangba katkum kar star system ni haban honi ta te others chill tribe kadai santali te kandon sai ki person with disability kandon ka we namta khasi jaintia we namta garu we namta ki UR no kadon live post namta ki person with disability te kadon ru ka post namta ki sports person kadon artli khasi jaintia iwe garu iwe namta pion no tanamta pion phiyo ya ka sports person te cleaner don live tali ki post te we namta UR khalai tali namta khasi jaintia khalai tali namta garu we namta others children bat namta ki khasi jaintia namta ki person with disability dan tang artli khasi jaintia we garu we don sports person ma tang pion don sports person sweeper lightly we namta khasi jaintia artli namta garu chokidar pratali we namta UR lightly namta khasi jaintia lightly namta garu we namta ki others children martial kas te mali dan tang we namta ki UR ngutba ni open bank have fight open bank te kemut ba kine baro mut ba kajing nong kade besiki garu marba ka number of post klalek burski garu te kitu ki ba apply dapat ba madakan mau bandra ki certificate jong pi kini ba apply ki pion khamtam bagadon ka sports person sama namta ki sport person artli post khasi anjaintia tilala pidon ki certificate sports satu kapor banla interview kendakan mau bandra mau kita baro te tang kini ki jong pedip khubleshun